Khublei lok, nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka video. Nga dei Cold Freeman bad kane ka dei ka Reaction Tuesday kaba ngi ïoh ban react ïa ki film ki jingrwai bad kiwei kiwei man man ka sngi ba ar jong ka taïew mo. Lada phi dang thymmai shane, subscribe khnang ba phin ym duh ïa kawei pa kawei ka video ba ngan ju pynmih na kane ka channel. Lem bad kane ka Reaction Tuesday ngan ju pynmih ruh ki vlogs bad kiwei kiwei, sa leit ban peit kita ki video ruh kumjuh mo. Te mynta ka sngi ngin ïoh ban react, nga la da tip lypa ba phi la ïa expect ïa kane, phi la khmih lynti ïa kane ba kata dei ka jingrwai Jimari. Hooid, kane dei ka jingrwai Jimari ba la rwai da i Bah Wanjop, iba la rwai ruh ïa ka jingrwai Shnam Shnam Hei Kong Thei. Ba kane dei ka jingrwai kaba lai ka jong ngi ba ïoh ban pynmih. Haba nga ïoh ban ïakren bad i Bah Wanjop, ïoh hana ngam pat ju pynmih jingrwai mano mano ruh, ba kine ki dang dei tang ki lai tylli kiba i la pynmih haduh mynta. Te bad balei pat ka long kumne ba ka jingrwai War hi ba pynmih na ka liang jong i Wanjop ki long kiba hit suda. Te ngin ïa peit balei mo. Ngam pat ïohi kane ka jingrwai bad ha kane ka taïew i la pynmih ïa kane ka jingrwai kaba sngewtynnat kaba i la dep ïathuh khana ïa nga la slem bha, mynta sngi ngin ïa leit ban ïa peit ban react noh mo, paraloks. To keiñ, u ju leit shuh shano shano ruh ngin ïa peit noh, dum dam dum dam. Balei keiñ, balei ba ki War ki jong ngi ki triem kane kane, mynta ngin ïa peit. Ba ngan ai ruh ïa phi ka jubab balei. Ei, paralok War baroh khoit, sa comment ha kane ka pok channel mo. Jimari nga na phi. Jibang jibang. To wer lai. Oh, okay. Wanjop Kynpham Bandit. Tynnat, tynnat. Tynnat ki long natural bha. Nang i bait. Jimari, jimari, jimari nga na phi. Hey. Ei, Wanjop. Ei, la poi shawa. Am nung tu. Ei, hana. Kynpham. Ki jaka te, kane nga try ka dei shawa ruh baroh khoit. Hey, yes, Mortikar beit. Ihi. Ade. Wan bha, trim shot pula di wan bha. Di ki paralok ar ngut ti ngam ithuh. Kane ka jaka shi te kane, sha dam ne? Ai. Adi hana. Come on, la ap. Lano wan shuti i kong. Ai. Lawan, lawan, lawan Shillong, lawan Shillong i kong. Wan thied ruti. Wan thied ruti. Adi hana. Mynta ba la rangbah, nga la ïeit shisha mynta. Yes. Wanjop, Kynpham. Thank you for your love and support. Eish. Ka dei kane kein ka daw ba balei ba ki War ki lah bha ban kiew shakhmat. Kine ki dei ki la dei ki trio kiba daka kiba triem bha. Ni ruh Wanjop ba rwai, Kynpham ba rap. bad kumjuh ruh ba wan bha, ba shad, ba triem bha ban shad. Tang khyndiat iba nga dang pyrkhat ba kan kham shoh shuh shuh hangne namar balei ka mih ka jingrwai jong, ka mih ka kyrteng Jingbandit ruh nga la kwah ban ïohi lang ïa i, hynrei nga kham ïohi. Hynrei, lehse ïoh ka don da kawei ka jingpynbeit, hynrei nga la khmih lynti ban ïohi lang ïa i Bandit. Ka rukom shna, ka rukom, naduh ka beat, naduh ka rukom rwai, ka don kito ka signature jong i Wanjop. Kaba kynthup ïa ki hei kongthei, shnam shnam, bad mynta kane ka jingrwai. Ka rukom shoot video ka jong ki, ka rukom leh ka jong ki, hooid ki wanrah ïa kita ki jinglong por mynta mo, lehse la pynlong ki jingrwai shad, ki jingrwai kiba bun, hynrei kaba sngewtynnat ka long ba ki leh ïa kine ki baroh hooid ha ka thaiñ, ha ka style thaiñ lajong, ka mut ka style thaiñ War. Te naduh ka ktien kaba ki rwai, haduh ki briew kiba ki pynag, bad kum mynta ruh, ithuh kumba ka dei bad kum kata ka culture kaba dei, kata ka riti ka dustur lehse kaba ki nongwar, ki paralok War jong ngi ki don shathie, kiba ynda la ki leit skul ha shnong nangto ki ynda la kham heh, te ki don kiba leit pule noh shabar, bad ki don kiba bun kiwei kiwei pat ki don ha shnong, ha la bri, bri kwai, bri tympew, ki bri synsar, kiba bun bha shathie kiba im ha ka rep ka riang. Don na pdeng jong kine kiba ïa don samla, nga tip bun na pdeng jong phi kiba long kumta, kiba ki jingmon ki jong phi ki don shane shane Shillong, lane ki don sha kiwei kiwei ki jaka, bad ma phi phi don shapoh ki lyngkha, ki triem ha kine. To, hooid, kiba bun nga ngeit ki long kumta kumba long kane ka jingrwai hangne. Te bad ki leit Shillong, ki don, ki leit pule sha Shillong, bad nangta ki la wan phai, ki wanrah. Ym da wei wei, hynrei ki wanrah da u ruti. Yes. Te bad nga tharai, kane ka rukom leh ka jong ki, ki video, ka pynlong, ka pynjan, ka pynjuh pynjan ïa ngi, ka pynkynmaw lehse, ym tang ba ka pynkynmaw ïa ki nongshong shnong leh jong ka thaiñ Ri War baroh kawei, hynrei ka long kumba ka ïathuh pat ïa ngi ki bym dei na War ba pleng kane ka long kumne sha War. Ngan sa leit ban peit ïa kine ki jingrwai, kane ka dei napoh Nala Rympei Production, kaba kynthup ïa kine ki lai ngut kiba don bynta, i Bah Kynpham, i Wanbha bad i Wanjop. Te sa leit ban subscribe ïa kane ka channel bad ruh ban peit kine ki video, ngan buh ka link hapoh description mo paralok. Wat ju pep ban subscribe, ban share, ban like. Khublei shibun paralok, ngin sa ïakynduh biang bad phi kawei pat ka video. Wei. Jingmari, jingmari, jingmari nga na phi lok. Ani, ngi tynnat ïa ki khyllung. Ngi tynnat ïa ki khyllung kiba snoh kti, kiba bam biscuit, kiba bam chocolate hangto. Ish. Ngi jingmari nga, ngi bait. Ei, zo, zo. Tynnat, tynnat. Jbang, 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 jbang. To, khublei shibun lok. Sa ïakynduh ïa phi kawei pat ka por mo. Khublei shibun, khublei shibun, khublei shibun.